If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Kahinyo Trap Youth Council HYC hakasngi hatmajai jong katayaw kalalat ban ay da kador khas ha menteri katanat puli puthi urakam e sangma bandawa banwanra ek regional office ne ka Shillong campus jong ka Captain Williamson Sangma State University hapor hilum khasi nakabanta ka bhakamiat jong ki samla puli u General Secretary ke HYC ubaroi ku person rem ulong bakaseng kalapen pa wa menteri ke puli puthi badangshan ke samla puli kilamat ya kejing e na kejing pentrekam yak NEP arajar arpo bat kejing pentrekam yak Kuwait bat kalong ke badan kam kerke ya ke sarkar jela banseng ya la ke jong ke State University kapok kenung ba Shillong na kabenta ke bhakamiat jong ke samla puli ubaroi kupar ulong ru baka sarkar ke dewan buno da ke regional office ni ke campus hapok ke jing kmi do pro vice chancellor bat ke office registrar bapura harilum khasi jantia bat menteri sarkar ula kular ban buno ya ke Shillong campus jong ke Captain Williamson Sangma State University hanong ba Shillong ke HYC ke lapan paru ya ke jingdan kam bandon no da ke an ban perking ya ke bai kelas ha ke jaka puli ke bapenya da ke sarkar bat ke riusimen namar ke jing ram palat ke bai kelas kenang bagi samla puli ke nyok ban peteng ya ke jing puli ke jongki bat ke lakan turu ya ke sarkar ban ajing kerjan da ke song pisa ya ke jaka puli habarok ke bai ke jela ban pentrekam ya ke National Education Policy NEP arjar arpo bat haka juga pon gila dawa bahaba pentrekam kadi bendon ka kampus apa kasih jen ke hil region no beli kan pensuk kumbalong ya ke embus kumba POE ba ka embus ke headquarter ka dan turah dari ka regional office ka dan Shillong di kumjuru ngingi kwa ya kan ka university jong ka jela ba ka off campus la ni ka way na ki branch la ni ka campus ka jong ka la ni ka office ka di bendon apa no ba Shillong di na kalian jong u education minister ula keren sayangi ba ya kan ni ka kampun sale kemut ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan don but ulaya thu ru yangi ba haka next academic session kemut la har hajar al usau session kani ke university kan sa sedang berrekam u laong baga jing penkre ban thung UVC bat ya ki PVC ki pro VC kin ka proses menta kali ya chakmat bat ula ayangi ya kata ka assurance bat kena bah haka senem ke banwan uang ba unsa kin sa pentrekam no ya kani ka university bat ka Shillong ru kan don ya kata ka kampus la ka jong halor kani ka university kebentak ke baar ke bang wilayah keren kam bunpor bat ke bakam don kam hakani ke jinga kendu ke jongi ke lomba kumba POE hakini ki sengi ki ba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin page ya ki private school lani ya kini ki government aided ka fees kalong ka bahe adu kata but kadon ka gap ka jinga pher ka ba jur ba padang ki government aided school lan ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kum juru kadon ka jinga pher ka ba ye jingai bha but kini ki fully government institution but kani ka jing kiu bha jong ka fees ha ki jaka puli ko per kalong ka ke balak ta bha ya ki samla puli but ya ki kimi pa ti nakaliang jong kaseng nila dawa bakala don kamno ban regulate ya kini ki fee da sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh lada pipet ha ki wei ki jala kum ke Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees ki sna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu la ni ban bu ya ka fee klem ka approval jong ka commission ti kani kalau long ka badon kam ha ka jala ka jong ni no bling las muthu ka long ba ka jing thmu jong ki bobun ki college ban ya chakmat ya ka ni pi kan sa dei ka we ni ki daw ba kan sa kiu ka fees ha ki jaka puli ko per government has already decided that we will be the government will be having the Shillong campus.
Uba Roy Kupar Ulong bak HYC Keladawaru Banbu i Kijaka to examen lane ki Kuwait Center Habaro ki district Kejela namar haduk menta ki samla puli Kejela kimat ki jing namar bun ki samla ki haban to examen shabar Kejela. Ulayatu bakaseng kala kenturu ya kesorkar jela ban wat lat kumnu banyarap ya kumba arspa ngut kisamla puli kiba puli Manipur bakinyo ban peteng biang ya kijing puli jongki bat ba kat kata ya kalawai ke jongki. Ladaka sorkar kam la banyarap kini ki college ke boper kin shemjing bah hakban pentri kam khamtam nakajing don lani khamtam nakajing thmu ban pentri kam ya ke NEP menta. Nakaliang jong education minister ula inform yang ba sarkar kan sa sanction sa kumba arusau lani arusan ki sanction post haki college kum ki community college bat ki ki college ki additional post u ladap ongru ba hoj unomla na se ban yarap ya barok ki college haju upor ri unsa kin sale da ka kanja face sistem na mobile klem ke jingarap jong college ngi thu ki klem ke jingarap jong sarkar ki college kan semjing ba ban ia cepat buat kini kam. Nila dawaru nak liang jom seng bandon ye kini ki CU80 center hak jalan. Kumba POE ki samla ki jongi ki batho ye kini ki CU80 exam. Hantam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki habandit sabar. Ki habandit sha ki wei ki jala bat ketua jing yo jing te pro kadai sisngi asngi shwa ki salet itu ki jala. Tikani kalau bu jing di nilakren bala da kumdo hoj ni suggest ba lada kumdo kan bah bakin don haman ki district ti henry nakalian jong u minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomud house number 1 kami khlia kan sayo South League Center artli hasalong kawai ni hu bat kawai ha chaka kawai ha jowai bat kawai ha tura ti nakalian jong kaseng ni singo panai play ya sokar aba la menteri stop penwanra yakini ki center bantho ya ka CU iti exam no beli kan ni kalau badon kam kata. I think if I have not so like already 3 centers that we have in the Nehu Silong, Nehu Tura, and already one more in Silong, and most likely we'll be getting another center in Zhuhai. So I think for next academic year, CUT examination, looks like should not be the issue anymore.